Khubelai pelok Ïaphi baro Sngap thu yanga la pi Pyndonkam 5G unlimited plan Niam la pi Pyndonkam ya ka 5G unlimited plan nang ta sa thu yangi hak comment box kanu ka company ka de ka plan ka Jio ne ka Airtel pi Pyndonkam hado phila ban yo ya ka plan 5G unlimited jong ka Airtel Sngap thu yak jing shisha nambar man tagas ngi ngan pen pau per the ya ka Airtel ki pen bej ya ki babun ki no Pyndonkam ki users da ka bashna ya ki plan talk 5G unlimited hatu pi yakan du yakane ka jing'e ka phone ka pen E5G hanre la odd no na ka main data jong phi ka be phi yo man lagas ngi 2GB 1.5GB 1GB haba ka 2GB 1.5GB data jong phi ka lakut phimla shuban Pyndonkam ya ka internet Wat khuslai ngan sa yitu Ïaphi Kumno ban check ya kane ha ka phone jong phi shikmat kane ka video pe ya kane ka video hadu ka bekut ta pelok kat kum ka jingtip jonga ka Jio kampat jule kumne ya ki nong Pyndonkam ki user jongka hadu kine isngi kumta sayangan ki Ïaphi Kumno ka Airtel ka le thok Ïaphi ka Airtel ka Pyndonkam ya ka NSN ban pen bej ya ki nong Pyndonkam ki user jongka kata ka non stand alone network da ka ba Pyndonkam ya kane ka NSN ka Airtel ka penkala ya ka network 4G jongka sha ka 5G knang ba kan yo khambun ki nong Pyndonkam ki users hanrei haba ki briu ki Pyndonkam ya ka Airtel ban yo ya ka jimun toy na kita ki plans 5G unlimited hadun kane don ki briu ki ba comment ba kim yo ya ki plan 5G unlimited hanre la odd no ya ki main data jongki kajisha ka long ba Airtel kam don ya ka plan 5G unlimited ka Pyndonkam ta ka 4G network bat ka pen ya 5G shaki nong Pyndonkam ta ka jing yarap jong ka NSN bat ka Jio part ka don ya ka SN ka network stand alone ka unlimited 5G plan ka ba ka Jio ka ai shaki nong Pyndonkam jong ka la ai leng ba ka 5G network kam thok ya ki nong Pyndonkam kum ka Airtel ka pen ya ka 5G ha ka phone jong phi hanre ka kala kloi sha ka 4G ngan sai thu Ïaphi Kumno ban check ya kane ka plan 5G unlimited jong ka Airtel kan long ka bala ban Pyndonkam tang haba ka phone jong phi ka wan rengkat bat ka 5G plus lai thu da ka Airtel hi ya kane kum ta pelok ka don ka app ka ba kerteng ka net monster leng ba kane ka app hila ban tip ya ka jing sha halor kane ka fake network jong ka Airtel ladpi kwa ban tip shepang ka 5G ka basisha maria pli ya kane ka app phin sa yo i ya ka 4G network bat 5G ladpi kwa ban tip shepang ka 5G network ka basisha te hangne ha site harut phin yo i ya ka 5G plus NSA ladpi yo i ya kane ka 5G plus NSA te snga thu ba phi don ya ka 5G unlimited network hamba ka fake 5G Airtel network ka ba ngalai thu happy man shwa ka yait phin sa yo i ba ka 5G plus NSA ka disconnect kumjuru da ka ba Pyndonkam ya ka ne ka app phila ban check kanu ka network ka ba phi Pyndonkam manta 5G plus ne 5G ne 4G ne